Ki ïoh lok nongthrong, ki lah ban ïoh lok nongthrong. Ki ong ba bha, da ong balei ba bha. Ki ong ba dkhar ba bha, ngi Khasi ba sniew. Namar ki kim tip kaei kaba u leh sha shnong. U wan nangtei na shnong shane ban wad briew, ban wad Khasi, jaitbynriew jong ngi Khasi. Kren ngi kynthei jong ngi ki long ki kynthei ba pohdor haduh katta katta. Ngam kren lut ïa baroh, map ïa nga, ngam kren lut baroh, hynrei ki don katto katne kiba long pohdor. Haba don ki nongpynpaw ngi hap ban ïaroh ïa ki lada ka dei ha kano kano ka bynta, na ka bynta ka ri bad ka jaitbynriew, ba kan bha kan miat nangne shakhmat. Bad hangne ngim sngewphylla ïa ka jingleh jong ine i kong bad ïa ka jingkren jong ine i bah. Hooid ka dei ka jingshisha kaba i bah i la pynpaw ba kane ka kong ka la khrong ha katei ka jaka. Bad ka long ruh kaei kaei kaba i thamula namar ba i biang ki kti ki kjat bad kumta na ka jingbuh ryntih ka jong U Blei ba i biang lut na dong sha dong, hynrei i khlem duna wat tang shi dkhot ruh ka met ka jong i. Hynrei hangne ka paw ba kum ba rwai u Iwenson, uwei na ki nongrwai ba la paw ha ki snem kiba la dep bad ha ki snem kiba mynshuwa. Bad hangne ka la mih kum kaba i la rwai ha ka sarong ha ka khrong. Te kane ka dei kawei na kine ki dei ka sngi ka la paw bad i nongïathuhlypa jong ngi i dei shisha iba i la ïathuhlypa ba i Bah Iwenson i dei shisha i briew iba ïohi jngai na ka bynta ka ri bad ka jaitbynriew. Bad dei lyngba kane ka video nga kwah ban kren hangne paralok, lada nga kren bakla ïano ïano sngewbha to map ïa nga, bad lada ki sngew ba nga bakla ba sap ïa nga ïa kaei kaba nga la leh na ka bynta ka jong phi. Hooid kong, nga pynmap ïa phi ba ngam kyrshan ïa phi. Hooid, namar ba phi phi dei shisha ka briew kaba biang ki jingkyrshan kumba ong ito i bah. Te khublei shibun ïa kane baroh ki jingleh ki jong phi kong, bad khublei ïa phi baroh ki paralok kiba peit bad sngap ïa ka video. To kylla kaba mut ïa phi kong, nga kwah ban ong ba to kylla kaba mut nangne shakhmat wat nym dei tad ïa la ka jong ka ri Khasi ba ïeit ka jong ngi. Khublei, khublei ïa phi. Balei ka khrong haba ka municipal ka la ai ïa ka jaka ba kan shong dukan, nga lyngngoh ha kano rukom ka khrong. Da dei tang ba ka matlah ki khmat ruh hooid ka lah ban khrong. Nga lyngngoh ba thamla te ka shong hangtei ka shong standard ba ka peit phone ba ka rkhie. Long kam itynnad te ka pynthohbria ïa ka jaitbynriew. Dei na ki kynthei jong ngi kiba pynthohbria ïa ka jaitbynriew jong ngi. Namar ba dei na ki kynthei ruh kiba lah ban pynkiew ïa ka jaitbynriew jong ngi. Namar ba nga balei nga ong kumta, namar bun hi ka jaitbynriew jong ngi Khasi kynthei nga ai, ngam ong lut baroh kiba long jakhlia. Ki ïoh lok ruh da u. Ka ktah kan ïa nga mo. Namar ka jingkren jong i kumba i la ïohi ba nga poi ïa thiah ba u dkhar tharai. Hooid ka jingïakren te nga kren. Hynrei ngam pat ju don jingïadei ei ruh em ba u dkhar sha mo. Namar nga ba shong ïew te ki wan ki customer dkhar ruh nga kren. Ki wan Khasi ruh nga kren. Wan ki English ruh nga kren. Ta kan shuwa ban kren te da pyrkhat bha kan. Da tip shuwa kan. Peit kan katu ka signboard nga thoh ïa u hangtu. Katu ka signboard ruh nga thoh. Da pule shuwa kan katu ka signboard nga thoh ïa u. Nga tharai jingïabah ba nang ba stad. Te da pule shuwa kan. Ym dei nga kaba pynbud nam ïa ka jaitbynriew mo. Hynrei nga shim ïa kane ka kam. La long ka kam hi. Nga shong hangtu la katno sngi, la 13 sngi nga la shong. Nga la ïoh siew ram ha bank hi. Te nga la ïoh te namar ha bank te por ba nga shim te nga la shim da ba bun, ba bun ha ka pisa. Te ha bank te kim map. Te nga hap siew te man u bnai. Te shuwa ban kren kaei kaei te da pyrkhat bha kan. I dei na ka seng ong. Ta kan da lada i dei na ka seng, seng bhalang. Balei im leh kumtu kiwei ki seng, kynrai kitu kiba ïaid miet, kynrai kitu kiba dih drok, kynrai kitu kiba